Phi kwah ban ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid? Bun na pdeng jong phi nga ngeit phi kwah ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka jingkylli ka long ha kane ka sngi, kumno pat ba phin ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid? Kumno ba phin ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid? Te shuwa ba ngan batai ïa kata, nga kwah ban ai khublei shuwa ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba nga ngeit ha kane ka sngi, katba ngi dang ïa pule ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit phin ïoh jingshai na ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi. Namar khlem u Mynsiem Bakhuid, ka jingim ka jong phi ka long kaba lehnohei. Ka jingshakri ka jong phi kan long lehnohei. Ka jingngeit ka jong phi kan long kaba lehnohei khlem u Mynsiem Bakhuid. Te dei hangta kumba nga la kylli ïa phi, kumno phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid? Kaei kaba phi dei ban leh ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid? Kaba nyngkong, ka point kaba nyngkong ka long phi hap ban pynkhreh. Ka donkam ïa ka preparation, ne ka jingpynkhreh ïa kaba phi hap ban pynkhreh ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Khlem ka jingpynkhreh, u Mynsiem Bakhuid ruh un ym wan. Phi donkam ban pynkhreh. Te ha kata ka jingpynkhreh pat phi hap ban leh kumno? Kata pat ka dei ka jingkylli. Haba nga peit na ka ktien ka jong U Blei nga ïohi ba haba pynkhreh pleng, u Mynsiem Bakhuid u long ruh ba la kloi ban wan. Haba nga peit ïa ka jingim jong une uwei u briew ba ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ka dei ka jingpynkhreh ka jong u ïa kaba u la pynkhreh lypa. Te dei hangta ba u Mynsiem Bakhuid ruh u wan ha u, ba u la wan ruh ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Ba une u briew u la pynkhreh lypa, ba namar ba u la pynkhreh, ba lyngba jong u kiwei ruh ki ïoh pdiang lang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba kane ka por nga kwah ban batai khyndiat shaphang une u briew. Bad ïa kane ka bynta phi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 10. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Naduh ka dkhot ba nyngkong. Te la don ha Kaisaria uwei u briew uba kyrteng u Kornelius, u rangbah 100 na ka kynhun shipai ba la khot ka Italia, u briew uba riewblei. Ka point kaba nyngkong ka long, ban pynkhreh phi hap ban long shuwa kiba riewblei. Une u briew um pat ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Hynrei u dei u briew uba la pynkhreh ïa lade ban ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba ka jingpynkhreh ka jong u kaba nyngkong eh ka long ba u long u briew uba riewblei. Ka Baibl ka kren ïa kata, da phi pule ruh na ka shithi ba nyngkong u Timothi ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 11 ka ong ba ngin beh bra ïa kaei, ïa ka jingriewblei. Kata kaba nyngkong eh kaba phi hap ban leh ka long beit phi hap ban ïeh noh shuwa ïa kiei kiei kiba kynja doh, kiei kiei kiba kynja pyrthei, kiei kiei kiba kynja ksuid, kiei kiei kiba jakhlia, kiei kiei kiba kyntang. Phi hap ban ïeh shuwa ïa kata. Phi hap ban wan sha ka jinglong riewblei. Phi hap ban long uba riewblei. Ka ktien kaba phi kren, ka rukom pyrkhat ka jong phi, lane ka bam kaba phi bam, lane kita kiei kiei kiba ïalam ïa phi sha ka jinglong riewblei, kata keiñ phi hap ban beh bra. Une u briew ka Baibl ka ong ba u dei uba riewblei. Kaba nyngkong eh ka dei kata, phi hap ban wan sha ka jingpynkyntang, sha ka jingpynkyrpang, ba phi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, lada phim dei uba riewblei, u Mynsiem Bakhuid un ym lah ban wan. Ki apostol ruh ka long kumjuh ïa ki. Ki la kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ki la kohnguh, ki wan shisha sha kata ka jinglong riewblei. Ka Baibl ka ïathuh, ka ong hangne ba uba sheptieng ïa U Blei lem bad ka ïing jong u baroh. Ka point kaba ar ka long, haba phi long kiba la pynkhreh, kaba nyngkong ka jingpynkhreh ka long beit ba phi hap ban long kiba riewblei. Kaba ar phi hap ban long, ka Baibl ka kren shai hangne ka ong ba phi hap ban long ruh kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Lada phim sheptieng ïa U Trai, u Mynsiem Bakhuid un ym wan. Phi hap ban sheptieng. Phi hap ban sngewthuh ba U Blei u long uba kumno. Phi hap ban sngewthuh ba ym lah ban ïalehkai bad U Blei. Ba phim lah ban ïatyllun lang bad ka pop, lane phi lah ban ïa buhrieh ïa kata ki pop ki jong phi, lane ban ai shiteng shiliang ïa ka jingim ka jong phi, lane kata ka jingïeit ka jong phi sha U Blei. Em, phi hap ban ai beit ïa ka 100%. Phi hap ban sheptieng ïa U Blei. Kaba nyngkong, phi hap ban long briew Blei. Kaba ar, phi hap long ki briew kiba sheptieng shisha ïa U Blei. Phi hap ban sheptieng. Lada kam don ka jingsheptieng ïa U Blei, Mynsiem Bakhuid un ym wan ruh ha phi. Te dei hangta phi hap ban sangeh noh ka tuh ka thiem, ka thok ka shukor, ka lamler, ka jingkren beiñ, ka jingkren khoh. Phi hap ban sangeh noh kita kiei kiei baroh. Phi hap ban long u briew uba sheptieng ïa U Blei, uba burom ïa U Blei. Shisha uba sngewthuh ïa ka presence ka jong U Blei, u briew uba sngewthuh bym lah ban ïalehkai bad U Blei. Phi hap ban tieng, sheptieng ïa U Blei. Phi hap ban sngewthuh ba U Blei u khraw haduh katno ïa kaba phim long ban ïalehkai bad u. Kata ka dei ka point kaba ar na kane ka point kaba nyngkong ïa kaba nga kren ne, kaba nyngkong ka dei ka jingpynkhreh. Kumno phin pynkhreh? Da kaba phin long briew Blei. Ba ar, phin long briew ba sheptieng ïa U Blei. Bad ka point kaba lai hangne ka ong kumno? Ba u dei ruh u briew uba ai shibun ki jingai isynei ïa ki briew. Kaba mut u dei u briew ba sbun. U dei u briew ba sbun, u dei u briew ba bha jinglong. Te dei nangta lada phi sniew jinglong em, Mynsiem Bakhuid un ym wan ruh ha phi. Kaba lai ka long phi hap ban bha jinglong te. Te dei nangta phim dei ban long ba daini, phim dei ban long briew ba ïa nia, ne ba ïa tim, ba ïa tla. Phi hap long briew em, ka Baibl ka kren shai hangne ba u Kornelius u long shisha u briew ba sbun, ba ai jingisynei ïa ki briew. Phi hap ban long briew ba sbun. Ba sbun ban ai ka por ka jong phi sha U Blei. Ba sbun ban ai, mo, ban isynei ïa ki briew. Phi hap ban don kata ka character. Bad kaba saw ka long, ka Baibl ka ong hangne ba u long ruh u briew uba duwai ha la ka sngi khlem da pud. Uba duwai ha U Blei khlem da pud. Uba duwai de ha U Blei khlem da pud. Kaba mut ha la ka sngi u duwai ha U Blei khlem da pud. Ba dei nangta em, ba u Kornelius u la dep pynkhreh lypa. U Kornelius u la pynkhreh lypa, u long briew Blei. Kaba ar ka long ba u dei u briew uba sheptieng ïa U Blei, ba lai u dei u briew ba sbun, ba saw u dei u briew ruh uba duwai. Kata ka dei ka jingpynkhreh. Bad ka point kaba ar hangne pat nga kwah ban kren. Phi hap ban kohnguh. Ka jingpynkhreh ka dei kita. Ka point kaba ar pat ka dei kita. Phi hap ban kohnguh ïa U Blei. Ka Baibl ka ong ruh kata, lada ngi pule Ki Kam Apostol ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 32 ka ong kumne. Ngi te ngi long ki sakhi ne kiei kiei ruh, kumjuh ruh U Mynsiem Bakhuid ïa ba U Blei u la ai ha kita kiba kohnguh ïa u. U Mynsiem Bakhuid u wan pleng ka dei lyngba ka jingpynkohnguh. Te dei nangta phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phi hap ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi hap ban kohnguh. Kata ka dei ka point kaba ar. Nyngkong ka dei ka jingpynkhreh. Kaba ar ka dei ka jingkohnguh. U la kohnguh, u Kornelius ruh u kohnguh, haba u dang duwai em, u la ïohsngew, u la ïohi ïa uta u angel jong U Blei ba u wan. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha ka por kaba u duwai, ka Baibl ka ong kumne. Ba u angel U Blei u la wan hapoh ha u, ba u la ong, Ko Kornelius. U te, haba u la khmih shaiñ ha u, bad ba u dang kyndit u la ong, Kumno Kynrad? Te u la ïathuh ha u, Ki jingduwai jong me bad ki jingai isynei jong me ki la kiew soit kum ka jingkynmaw ha khmat U Blei. Mynta te to phah briew sha Joppa bad to khot ïa u Simon, ïa uba sin Petros. U shong basa bad uwei u Simon u nongshna snieh, uba ka ïing jong u ka don harud duriaw. U la kohnguh. U kohnguh ïa ka sur, ïa ka ktien, ka jingbatai ka jong une u angel. Te dei nangta em, lada phim kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi sait lah, lada phi ong ngam lah, lada phi artatien ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ym ïoh diang ei ruh em. Une, wat lada um pat ithuh ïa u Jisu, um pat tip ruh shaphang u Jisu, U Blei u i ka dohnud ka jong u. U la pynkhreh shisha. Ba dei nangta kaba ar ka long u la pynkohnguh ïa ka ktien. Ba dei nangta namar ba u la pynkohnguh ïa kata ka ktien, te dei hangta kein ba u ïoh pdiang ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. U Petros ruh u la ïohi ïa kata ka jingithuhpaw, ïa kaba um sa don ba wan khot ïa u. Bad shisha la wan khot ïa u da kita ki shakri jong Kornelius. Bad ka Baibl ka kren ïa kata, ba ynda haba u Petros u rung ha ka ïing jong Kornelius, u Kornelius u la pdiang sngewbha ïa une u shakri jong U Blei. Bad u Petros u sdang ban kren, u sdang ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi i ïa ka ktien ka jong U Blei ba katba u Petros u dang kren, u Mynsiem Bakhuid u la wan kein ha kita kiba ïohsngew ïa kata ka ktien. Ba ka Baibl ka ong, namar ki la ïohsngew ba ki ïakren da ki thylliej bad ki la ïapynkhraw ïa U Blei. Kumta u Petros u la ïathuh, don mano mano pat ba lah ban adong ïa ka um katba ym pynbaptis ïa kine baroh kiba la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid kum ngi? Mano ba don ha kata ka ïing? Te kiba na ka jingotsher kiba la ngeit, kat kiba la wan lem bad u Petros, ki la sngewkyndit namar ba ha ki Jentil ruh la theh noh ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Ki la ïohsngew ba ki da kren shisha da ki thylliej. Kita kiba leit lang bad u Petros ki sngew lyngngoh, kumno kine ki Jentil ki ïoh ban pdiang ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, kumno ki ïoh ban kren da ki thylliej, kumno ki ïoh shisha ïa kata ka jingpdiang. Te dei hangta ngi i namar ba u Kornelius u pynkhreh. Namar u Kornelius u la kohnguh. Te dei hangta u Kornelius u ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ba ka dei kata ïa phi ruh ha kane ka sngi, ba lyngba jong phi, lada phi dei u kpa, ka ïing jong phi ruh kan ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Lyngba jong phi ka kmie, u Mynsiem Bakhuid un wan ha ka ïing ka jong phi. Bad ym dei tang ïa phi, hynrei wat ïa kita ki bahaïing ki basem ki jong phi ruh kin ïoh pdiang lang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ba nga ngeit kumba nga la hikai, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh mad shisha, phin ïoh pdiang shisha ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta khlem Mynsiem Bakhuid phin ym ïoh leit bneng. Khlem Mynsiem Bakhuid phin ym ïoh ïa kata keiñ ba phin rung sha ka hima ka jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi, nga kwah ban duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga duwai na ka bynta ki khun ki jong me, A Blei. Nga kren ïa phi Bah, nga kren ïa phi Kong, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada phi la shahshkor ïa kane ka ktien, phi la sngap ïa kane ka ktien, bad lada phi long serious shisha bad U Blei, phin ïoh pdiang shisha ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar u Mynsiem Bakhuid u wan tang ha kita ki briew kiba long serious shisha, kita ki briew kiba long shisha, kiba thrang shisha, kiba sliang shisha. Bad u Mynsiem Bakhuid un wan ha phi lada phi la ngeit shisha. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi ba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To ai phin pynkhreh, to ai phin long kiba la kohnguh. Bad dei hangta keiñ ba phin ïoh pdiang ïa ka jingai ka jong u Mynsiem Bakhuid, ba phin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, bad ïa ka jingkyrkhu ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Klet noh ïa kiei kiei baroh khoit. Klet noh ïa kita kiei kiei ba phi ju ïeit. Klet noh ïa kita kiei kiei ba phi ju sngewbang jong kane ka pyrthei. Kyndat noh ïa kita, bret noh sharud. Bad lada phi kwah, phin ïoh pdiang beit. U Trai un leh ïa ki kam ba sdang naduh mynta, pynkhreh ïa lade. To ai phin long briew ba riewblei. Beh brai sha jinglong riewblei, sheptieng ïa U Blei. Long briew ba sbun. Long briew ruh ba duwai. Kata ka dei ka jingpynkhreh. Haleluya. Trai, ai bor ïa u khun jong me, Trai. Ai bor ïa ka khun ka jong me ruh. Ki thrang, ki kwah ïa u Mynsiem Bakhuid, Trai. Mynsiem Bakhuid, men ïarap, Trai, ïa ki khun ki jong me. Da lade kim lah. Nga ngeit, Trai, men ïarap me ko Pa. Ai ba kin kohnguh ïa ka ktien ka jong me ruh, Trai. Namar ha ka jingkohnguh ka don ko Kynrad, Trai. Haleluya. Kata ka jingshem sngewbha ka jong me. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ba phin ïoh pdiang ïa kata ka jingkyrkhu ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai, nga da kyrkhu ba U Blei un pynsleh ïa phi, un pyndap phi da ka bor. Pynkhreh naduh mynta ka sngi. Nga ngeit tang katto katne ka sngi u Mynsiem Bakhuid un wan jur ha ka jingim ka jong phi, ïa kaba phim pat ju mad mano mano. Kata ka jingthiang ka jingbang ka jong u un wan, ba un ïoh shong dap shong shlei ka jingim ka jong phi. Un ïoh ïa ka jaka ha ka dohnud ka jong phi. Pynkhreh naduh mynta. Nga duwai, nga kyrkhu, U Blei un ai bor ïa phi ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ha. Trai un ai bor ïa phi. Phi nang lah shisha ban pynkhreh. Phin pdiang shisha ïa u Mynsiem Bakhuid. Nga duwai shisha ba U Blei un leh ïa ki kam ba jingim jong phi. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh. Phi lah ban wan ruh sha kane ka jaka, ngin ïoh ban ïa shakri ïa phi lyngba ka ktien, lyngba ka jingduwai. Trai un ai bor ïa phi. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat. Amen.